Jingbom hon halor karai ka blashim da ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hakabai day bag jingpan kan ria ki lightly ki polling station bakan thop ya kamisai Langdong Dai but Maus Mai ki bahab apo ka Maus Road constituency Shakaram Rai Jerngam constituency ki noi lam ka Joint Action Committee jonggini ki lightly ki polling station haka khat wai tere nai lor arja arpusau ki lalet ban ya kendo yo Deputy Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ubak pensingan NSM ubari pej ikatanan ilaka ban kerpat na u ban penpai biang yakitei kisnong syaka Mountain Road constituency kumba ka julong hakis na maladam. Hakani kasngi kinong ilam kila persyang ban yakendo yo ba penyat sing CM Chief Executive Member jonga Khasi Hills Autonomous District Council hendrai namar ka jingbom don jung u kila bu no da ka jingtho. Habakran sikilat pathai kubor ubak Jeremiah Dekhar Chairman ka Joint Action Committee ulaong Bagalada ka komiti kamla ban penpai biang yakini ki polling station syaka Maus Road constituency ka penpau baka KHADC ka penbor ki patba bana mesim benta ha ka election. Nalor kata ulang ru baka long ka balingo bawat la ka delimitation committee ka syemya karai ban penhab bet yakini ki polling station sa Maus Road hendrai na kaliang ka selection committee tang hadian kat tu kat nisgi kala penkenria eki syaka Ramrai Jerngam constituency dak baong balik se kila bandon ki langyong ki bakwan jingmen toy shimat ki badan benta ha kani kam laong ru banang kaliang uba pensingan ula kubur ban simkia ya kani kam Nagleng jongi ke JC lengba kasur jong ki patba jong kini ki akwait li kisnong ngi kerpat ya ke HDC lengba uba PNCM uba la kular ngi takasngi pasnga pa pensim kya bat penwan biang ikini akwait li kisnong namarba ha ke hearing ka ba la penlong ha ka arpotarik ngi klem don bata to mo nalor kataru ngi singa pla ba ngamtip ha kanok kom ba ki penwan yangi batang hadin arsni ba ka delimitation committee kal penhab yangi syaka ka Maus Road constituency maki pada lingba ka selection committee ka penhab no yangi tang hadin arsni syaka Ramrai Jerngam te nakleng jongi ka JC rengkat berkipat ba ni singau pla bat ngimtip ba ka don yu shalender ha bi re ba kene te nakleng jongi kerensai ba itu ki langyong ki ba don ha ka ba yadai ban kwan mentoi simet ban penuan yakini ka arpoit li kisnong ban penhab jubor syaka Ramrai Jerngam konstituensi ni kerpat ru yepi basngau ba ban perkhat i uduk usuk ukup siliang usam siliang nai perkhat ya ke jingmen toy simat ke nakleng jongi ngi ong ba kadon yu salender bat mano kita ki briu ki ba penuan jubor hadin ba ka delimitation kala penuan ini sama sindro te tang hadin arsni ka penuan no yangi syaka Ramrai Jerngam kane ka pensingau pla yangi kinong ilam kumjuru ya ki patba te dei halor kane ka benta ba nakleng jongi ba kumba ka delimitation committee bakli Dr. Starwer Kharsimli ba ula penhab ini sa Maus Road constituency namar ba kilas ngap ya kasur jongi ki pajba katkum kane ka jing wat jingmut ke jongki te ngikwa ba kane ke jing don bat ke jing penhab da ka delimitation committee sa ka Maus Road constituency ngikwa ba kane kan pene bat kan pene yangi sa ka Maus Road constituency ula ai ngi ka insurance ba nakaleng jong u ini arab kat ka ba udon kalat kalenti ban yarab ban penuan biang ikini ki apoit li kisnong ki bana na likely ki polling station na Langdong Dai mesai bat Maus Mai ban penuan biang syaka constituency ka ba mensua ka bedai ka Maus Road constituency ha ka ba kane ka selection committee kala penhab jubor yangi na Maus Road constituency sya Ramrai Jerngam constituency mo nangta nakleng jongi ngila bu biang manta kasngi ban pen mau ba ha to kasngi ngi klam yo ban ya kendu ban pen sngiau ya ke ka ba ki pajba kila wan ban ya don lang hakani kasngi bangina lum ya ka public meeting ban ngi wan ban pen sngiau ya kasur jong pajba ba mangi kinong ilam ngim dai ban pen sngiau ya kasur jongi kinong ilam ma ni pen sngiau ya ke ka ba ki pajba ki pen sngiau but ka jingmi hakini kisni siwa bangin yo ban yakendu ya u deputy CM u badai Sharman joka selection committee u ong ba nakleng jongka KHDC klem la syu ban penkela ne klem la syu ban penuan biang ha syaka konstituensi ka ba PP don mensua kata kani kemut lada kalong kumne kani ka penbor ki pajba king no ban nem yasim mentah ka election ke banwan te nakleng jongi ki pajba ngi kwa banjit yo nomi kwat jongi daki kti ki bakoro ka jongi hendrei chukino lada kamla shu ban wan biang syakani konstituensi ka ban ngikwa
kemud ba kani ka pen I ba ka KHDC lengba kani ka selection committee ka pen bor kan yangi ki paj ba jong likely ki polling station ban nem yashi menta ha election banwan namar ba nakleng jongi ki paj ba lengba ka public meeting kala kren sai ba ki paj ba lada kim pen kelab yang lene kim penne haka motion road konstitusi ka ba ngidon mensua kemud ba kila ai da ka clear shot ba nakleng jongi ngan nem yashi menta ha election banwan jong KMDC mano bagi kikwa aban penhap yangi hangne pan yo ke jung to simet ya kata te nyimtip ya kata mo hadu menta ban nyim kwa ru ban comments bayol ese don ki langyong ki bakwa aban wanra yakini kisnong ar poetli kisnong ban yo ke jung to simet ndai nak leng jongi nyim kwa ban comments hakabede berkata ndai nak leng jongi ni bu baik ke jing kerpat syaka KHDC bat syauba PNSIM ubadai chairman jongka selection committee bas ngobha ban sngap ya kasur jong pajba namarba ni ki pajba ni kwa shata namarba ka jingjan kalongba arpu kilometer sha motion road constituency pra kilometer sha ram rajer nalor ba kasurok khuru khoram ka bangi klem don kasurok ban le chetai ladang yat na shathi sha thebari nya ban kam ya ka asam hadin nang tangin sa poi shaka ram rajer ngam cha ram rai mo te shani sareng do pade kathit kapet kakwet kaba ngilek jingnon kam man kasngi hayo hahat hasian ardi blok nak mta kinu jingnon kamru baro si kata ngilek pai sareng do ke dei halor kani ka benta banakaleng jongi ki pajba jong kini ki arpoit li kisnong ki bahap ki likely ki polling station ni dawa ya ke ei ka ba ngila jenjar baro si kata tingi kwa ba bakani ki jenjar kan nem jenjar syu nang jenjar syu hakini ki por ne kisnem ki bandangwan nomor ba tang hakitu kisnem ki bangi hap MLA ki bangi hap saram rai ru ngila jenjar kan ne menta claim development ai claim ki ba ngilai sathi rok ru em nyimtip nakadaw ayu baka government ka paisling kemari ini tingi kwa ba nakleng jongi kinong yalam jongka JC ki likely ki polling station ni pensngau ru syau ba preston ubadai minister ubadai pek ya kini DCA mo ni kwa ban ni kerpat hairu bas ngau bha ban yarap lem ya kini ke arpoitli kisnong ban pen phai biang yangi sha motion road constituency ne sha ka constituency ka bangi don mensua te ngi kwa ya kata banak leng jong ka government ban penuan biang kini kisnong ni namar ba lada ka KHDC ka ong ba kamla siu ban penuan kamon ba kata kala datang kata kala dei ka benta ka ba ka KHDC bat kinong ilam jong KHDC ne ka selection committee ka ba donlang ha ka selection committee ka ba penbor ki paj ba ban boycott election ha ke election NDC penuan Nasi umba ati sebelum dos ni kejingilang pad baru play umba kata ka KJ kam cim sengat kini ni dawa ni rai ni boycott intasi lawan snow ya deputy CM tu lihat sih dalam sengat ni mat ai dia punya boycott ini akan dua karu competition nak leng jungi ha ka ba dei berkata te ngila pen sngau ya ulung bar gajing tho bat hadin kata pada ngilai keren ya ba pitip yang sehat namar ba kato ka meeting jongi pi lese pi lai I kato jing lompat ba jongi te nak leng jong ula kubur ba ula I kato bat kubur ru ba nak leng jonga ngakular pi bat ngai insurance bakat ka ba ngadon kalat keleti ngan penuan biang ikini arpoit likisnong syaka constituency kabari mensua namar ba ukli yangi ba balai pi kwa ekane ta kemut ba ngila juba pa kadau kalong ba kajingjan kalai kawan kasurok ru ka ba khamha ka ba kaladon ka PMGSY banwan cheni sarengdo ka ba shatai pade ngihaban kam ya shibun tli kiwa nalor ba mdon surok mdon ai mo te dei nak ta kadau kajing nakaling ju u loong ba ngamla aban kular hne marwai henrei kat ka ba ngala nganle dan rei kani ka kam kadai jongka ying bat ka jongka selection committee dan rei kan pensngeu ya kani seki bat lesi ba kani ka jingkwa ka jongpi namar ba ulak li yangi ba kano ka jingjinai te kalong kata te kemud uong ba ulak kular ba te kat kani te pi jenjar sisa mo te balai pi don haka MLA pada MLA ru pitip nem ba kamdon ke hearing kamdon kano ka jingkot iki pajba iki no yalam snong mensua nrei kila pen habai yangi syata hakitu kipor ngi dang kena ngi pada ngintip sei mo te mentaru bakani ke jingkit ke bakia ki paj ba kamtam kiduk kisuk
ki kup siliang ki sem siliang ba ki lek tang haring doru ki jenjar ban lek banwan lada ki lek sa shatei prabu praklam tar pil asutu hi nalor bum don suro te kanno ka jing khia ka jing e ka jing jenjar jong ki dok isuk ma te dei halor ka benta ba kasur jongi ka jesi ka krem lengba kasur jong ki paiba yingim ying haka kerteng jongi mereka ka jesi ka ying haka kerteng jong ki paiba ba kasur jong ki paiba ki krem ni Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya